ya ro utrai te don na pedeng jong ki bala khambun ki bawan ban message yang ba shapang kanika ka jing le niam ha kanika arp santarik te ki ong bam shimla tho ha ka bible te ki ong kenyanga ba ha ko tu ko porbale chiru blozo te ngalam ong iki ba ki jing le niam hikik suit bat ki ong kenyanga ba ngaru ngale niam hikik suit te ngashka ban penshaya pi shapang kani saperkhat ha not wasdang hadu bedakut msnaplut bat sabishareka bat nakabenta jong pi kiwe pat tengah terpat dadak snguyahap sashir klang bat pelat yanuri yanu ladam snguyahap kata kasyong happy mereka gospel on yalap ikiba nget om ikibom nget te war kabanga ngaru menengkong kaba ngayo iki message na ki shakri ki jong play lemba ka YouTube channel ke jong ki pa ki ong ba kani ke jing le niam haka arp santari ke jing le niam jong blessing te ngaru nomor ba ngalasung ya hap mo nomor klam shim ladon ni kani ka tarik arp santari haka bible ngalasung ya hap tang ba kaktian jong play ko ong komno ni de balong kong ki masih ban kata arsien mende kong ki senyang mo sinyang kam dei bakta arsin kadai ka pat penat hendai ka dei ka bom kta arsin tenga dei ka jaj brio ka bakta arsin kum baka bible ka hikai ngamla ta baki we hikai nga ngam dakta arsin pan taka daw ngaru ngai doayo blei ba blei pen shaya nga syapang la ka dei ni em yang bangan le niam ban celebrate e kanika Christmas te ngalayo e jing shai baru lingba dan katu kan ni lingba katu kan ni ki shakri jung blay pan lingba katu kan ni ki records ke banga ngayo baho oi ka desha ka arp santere ka diga sikha jung Jesus Christ takada ka pen scam yang apat nga seluruh ya ka bangan ban post public na ka benta ban bangin sa celebrate e kanika arp santere henry ban pen small thu pa de pi khala ba pi pen small thu khana ba onum sha ban lamba klai pi te sasngap ya kana do basdang hadu bedakut kanang ba pipila ban sngo thu te ka bening kong kabanga ngayo kolong ba don iwe iboong ba everyday yong no ba everyday is a Christmas day o nga everyday is a Christmas day man kasngi ka day ka day Christmas te Christmas kumut ka day ba kasngi kha jung Jesus Christ hatu la si man kasngi pun Jesus Christ pun men step khadamit pun si khadar baji te kha kanu baji khandai baji namar khandai banai mo habda mar kaching pun khun te habde bandan khandai banai don ki bakot po man kasngi ka de bande ka Christmas day ngaban ong pm mla ban nong phimla ban celebrate birthday ka jong pi man kasngi mla ka wei te ka special day ka don ben mo te phimla ban ong ban everyday is a Christmas day kawai kasngi habde bandan bet namar phimla ban pen khai jisu man kasngi namar lada fish pen kha ben ada umsan te kumno andap e karniang ka jung Jesus Christ kumno karniang ka Jesus Christ kandap nani marwat nanga napi ru de ban pen khai Jesus Christ jungi kana ki wei kentip ya jisu limba jonga ba jongpi man kasngi ngi haban giben han kot sakata thong ka boblei bu ingi Chris udi ban habda perniang ha ka jim ka jungi kana bangin yo e ka bor ka jungu kana bangin yo ban yalap kana bangin yo ki jim pa ka revelation e ki we mar bangi habda e ka reniang ka jungu Jesus Christ temla kan ban ong ba everyday is a Christmas day pemla ban pon yo Jesus Christ man kasngi ka baning kong kata joi tai we kabanga ko aban ong epi kanika Christmas ka David thik bale ban pendan burom yaw blay der ko ka tu bale ka tu ka jingle jung tu ding cherry blossom ka tu te ka de jingle be thik na ka banta jung tu ding te don iba way iwan ong nga sapang jung kanika Jeremiah Shipo te kanika Jeremiah Shipo ko ong kumno tangine pulima ka Jeremiah Shipo ko ong kumno to snopi ka ktien ka bauturai Ukraine hapi ko ka yeng Israel kumni ong uturai wat hikai ya kalenti jong ka jaj benriu but what khau et ya kita jong ka beneng na ba ka jaj benriu ki ya khau et ya kita na ba ki rukom ki kinja benriu ki long ki jing thala na ba ubriu khet yu dieng na ki klau ka kam ki kti unong trei da usdi ki pendeng ya u da ka rupa ba da ka ksiar ki pen scam da uprek ba da ki ternem ba on pen ki
lada pin police po kin ong bash pa kajing mani te kam chulai I ba ya utau dia ba ki beriu ki bu haki ki sam ki pendeng dak ksiar ba rupa mo te mentale ba yu ni dia udon bon ki bom juli ket chu nok lo na po cloud sui na po cloud ki le thiet na yo te kan kam dei chu na ka kitab Jeremiah te kam no fiona kitab Jeremiah ba yu ni dia ru la thiet ba la shu dikori diu klem le ban mani kleman ra ka Christmas bom shimla tho ka Bible ada ka Bible ka tho ba yu Jesus shwan direct back ya kata ngingin namle rela de betu ba on khayu bal alek ru ka Mary ba Joseph kilek ru Bethlehem ban ai ka census kan ya chadi ne kata te ban pen semut ipi ba what you could klumar ya ka tin ko jung blai pin ong la ka Jeremiah shipo I klemani re nu diang ka ni ka sni ko ban le ka te ka cherry blossom ile komno ile ban Christmas ko komno le niam yu Jesus cherry blossom festival ko le na ka benta jung tu di Christmas festival ko le na kabenta Chris ko diu Jisu mas ko diga chinglenya na kabenta jong Jisu so thu bhai ka shipanga ne te amen ongken ngamor kali ken hani hatu la record ha ka Bible nya ka tarik bau ble ula thau ya ka perthai kemshim la record ha ka Bible ru ha ka no ka tarik ka bau ble ula thau ka perthai te kamot phinam ngai chu badai shisha ublai ubala thau ka perthai mar baklam shim la don ka tarik atau phir phile lokum ki atheist mar ki atheist they want proof ki kwa bani I takada kim ngej ba ublai udon te phir ki kwa bani I kini to tarik mar ba phi mi I takada phinam ngej chu ha ka Bible kam shim la record ya ka tarik bala thau ba ublai bala thau ka bedeng ka khandau ha ka to ka tarik te ba pipi mi ka tarik ka pim ngechu ba dai ublai shisha bla thau wanam sha bane lam bakala amen namar ka Bible ko ong lada tholut mo ya ka emo lada tholut de ya ka tin jong blai hak Bible umnyam jakashu lada tholut ya kai paro kabala ja umnyam hari tangi bak important la tho ma te mon kali te kamor kali biang namar ba pi ong kumno namar bom dan ha Bible tak ada baro kala de syabar ka Bible bar kam dan ka kerteng te ngaku aban kali te ya thu nga ka kerteng jong ka ministry ko jong pi to dan em ha ka Bible ka kerteng jong ka balang ka jong pi dan em ha ka Bible dan ka kerteng jong ka balang ka jong pi ka ministry ka jong pi dan em ha ka Bible mar bangam shim lai I ka Bible badan ka balang Catholic balang Presbyterian balang fellowship dan ka bangalap ka de ka balang Smyrna Philadelphia ka bangadan lap ka de kitu te hatu ngipat ki bom dan hatu ngele du job no ngile ik ban penan burome blai amen gila ban penan burome blai te wat ya ngothu bakla ne wat ya lam bakla te ban ong namar bom dan ha ka Bible te amde ban le te kemut ba phi pat phi yabu kerteng daki kerteng ki kerteng ministry ke jong phi kumangi New Jerusalem ministry kemut New Jerusalem El Shaddai ke badan ke ni ka potenet ngaban ong ke badan ke broken vessel ke badan bon bha kemut kitu bom dan ra ka kerteng jong ka Bible kemut ki de ngide ki nong yalam bakla kam dayam ka balang Presbyterian ro kam tan em ha ka Bible te kemut pidan ha ka kan hun ka baya ka ba mane yuk suit dayam ngile ek rupan penan burom yo blay amen te nganya biang namar don kalayat mar kam tan ka kerteng ka jongana ka jong pi ka Bible hindrai ngile ban penan burom yo blay amen te na ka benta jong kitu ki bayai ong biang te kata ka jing kali ka jonga ka long biang piri pelong jaseng haka sabat ne haka sineng kong joka tayo te dar pi pelong haka sabat ngam perem ye pi ngam perem namar bo pol ong kumno dan uwe babat bashim karpang ka wegesi dan uwe papen dia ka wegesi reme babat ka sabat mem dei bat perem ye we pan te na ka benta jong pipat
kiba pelong hakani kiba piong ba bom don ka kerteng te namar bau ji suang kumno hakata ji pet thong duai ba kanam hap haka sabat te hatu pipin I no ekani ka ministry ke jimpi hatu pin pelong no haka sabat te lada pipin pelong kan hakani ka sinim tong menta pi pelong hakani ka sinikong jo katayo te pitip ni am ba ekani ka sinikong jo katayo ba pelong ji seng ro day you new blaze ni ba pipi ong ba ni ele Christmas hakani ka hakani ka pesantri ke jingele Christmas how new blaze ni klem shimlo ong te son mas kem shimlo ong re 3 mas kem shimlo ong re 3D ong Christmas day te bale ba yalang bakla ba siya yalang bakla pi bale ba siya yalang bakla hatu bom dan haka Bible hatu bom dan don ni ke ba don haka Bible ro kim tre ban le manum klim wat ba mi ke do kerwat saperkat pi shibun ke badan haka Bible ka bomlong ban bam tang against ka peleng na tho kala record deh kani le kala record bet bom dei ban le bet peleng te ka Christmas kan sia chedin bale ba kamshim la record te sai perkat pi pangkata pi ke ba ong bam dei ban le te pi pat haka sin kong jakata yo pi pelong jeseng te ka ba pelong hidun di blesi te bale pi le te ka ba ngayai biang piong ba umlong banle namar bom shimla record hatu la record haka Bible bade manle sikha iki khun kikti bale sikha ingi kem shimla record kata hatu lada ngile kolong pop kamlong pop namar lada kata kajingele sikha kajingi yaro ngile ke ruban pendan burom blay de jiroi gospel kamlong pop henry lada lawan dale padok haduk lada pile ikani ka shongkha ka shongman ka yatho ka kentu kurim piwan ra pada jiroi perthei ka tu kalong pop namar kitu baru ki jiroi perthei ki jiroi jong Lucifer te ka tu kalong pop te pi ke ba ong bom long te pi pa ki kon tu pi pelong pile Christmas singikhane ngomadong singikhane mi kon tu pi te lada pile te bele pi khangi bangile pana ka benta jong Jesus Christ pan te bele bin ya biang mo ya ka tarik shim layo ban record mo kam shim layo ka record ban tho ka singi ba khayu Jesus Christ jungi thendai tang ka wei bengi tip ba ha ka por ka Mary ka pun ka lech po Bethlehem ban le giu ban ai ka census ling ba ka census layo ka ngayo ka ya ka wei ka ngayo ka wei ka jing ya ka wei ka record ka banga ngayo ka jing pen ya ka jing tip ka banga ngayo ba ling ba ka record jong keniki jong ka record ka balayo ha ka census lalap ba de arpsan tarik ling ba jong tikiri nong aplang brot habaki tang sila de wan mani yu Jesus Christ kila le pen bana sha baro ba ki we kila sngo pala ling ba jong ki ba ki ru kum dan ladan kam sham ladan ko nugu nuga jing khang belada de ban khang kila khang na du basdang namar ki ru kitip ba de ha ka arpsan tarik ling ba jong ki ru sta la record namar de kini ki ba ya ba Jesus Christ de kini ki ba tho ka Bible mo ngam tip rekat kum ka jingsham ka jonga kalau ka bakal ka jing namar ngam de ka bangala godip rekat kum ka jingsham jonga ka debet bala tho ai ka ktien ka jumble ka debet ki shakri ka jumble ndai ki ru start amen te kem shim la record ka nia kata kambaling bad jonga we namar kum ong shakmat ada tho lut nyam jakashu nyam jakashu ba deling ba jong ka record ka balayo dem ba ka census latip namar ka Mary le ba du Joseph ki pet ban palaj im yo jisu na ka we ka jaka shaka we pat ka jaka te pediang la da pi pediang ne pim pediang ba ka de ka pesantri ka de ka singkha jong jisu kata ka shonga pi renga nga pediang ka namar baling ba jong ka record ka balale ka ka ba record ha ka census lalap baling ba ki rustat lalam te nga pediang ba ka de ka pesantri henang tapat ngan ya pat balai pa kham sham la tho ya ka pesantri ublai wala ban ong tho tama balai mishim la tho ngini ya chedin lada kli u Hindu pide Kristan hoot lada kli u Hindu pide Kristan hoot ngin ong tingim ji pat ba pile Christmas pat te pin ong kumno pitip mensngi utrai nyibu ika advance Christmas ni ki ka dawai ka jungi bat ngale invite ngasha invite ikiwe ya kawe ka singi kim julap handai kan ka si Christmas habang akhot iki nga invite ki tre banwan ba leng ba jong kan ni yo kan banyalap ya ka gospel spang jong Jesus Christ
marlada umdan ka jingkha kumno ka don ka jingyap kumno ka don ka jimipat mari kini paro lari kuat bau jisu nuwan banong brio uwan ban yap bat ban mipat marba don ki brio ki bakim le shuhi ka Christmas kim le shuhi ka Good Friday te ki ap e ka jingwan jong jisu Christ kumno pi ap e ka jingwan haba pim pedang e ka jingkha kata ka jingkali ka banga kali pi mo te sai perkat pi hata naga benta jong kata te lada ki brio udukar udang le Christmas muslim uru pedang ya kata te bale Kristan pat ukhang daken marbo jisu ong kumno ya unong hikai insa ajing kin kambon te sai perkat ba syaban hikai mde ban ya de kado ngi de ban ya do mensim pai kmat choble la ka de ne kam de ban le ngangala yo ika juba ngangan le bet ngan le mar ngan le ban pendon buru me ublay ada ngasyat ne la ngan le akon ko nukur komru kat le be ban pendon buru me ublay amen Sapang ka baki ong bala kayo ni ublay singi haka arp santrik kata ka jingkali ka chunga ka longba hato bala kayo ni iblay singi in iblay kendo ibamot ban twist ya ka Bible imot ban deceive ya ka Bible ban perung ya ka Bible haka ne te hapor ba kayo ni in iblay singi haka ne ka arp santrik kat kung ka jingtip ka chunga ka jingkha de khat neu tarik kam de arp santrik kat kung ka jinglap ka chunga de khat neu tarik kam de arp san te hapor ba kayo ni hato ka parthe ka sange ban kha kam sange ban kha don ba kha haka santarik ro brother 25 ro kai haka santarik te iren ong no do blesngi dan nak imlang salang jangai kha santarik ong nai i de blesngi kam dai em kata kam dai em bat ka wai shapang kaniki shapang juni Santa Claus nam shimla i haka Bible ba uni Santa Claus ule ban dem yu jisu nam shimla i haka por pa kilet ban mani yu jisu Christ haka tiga jaka por ba kha nam shimla i Santa Claus te am dai hero Santa Claus de satan ma mdei Santa udai Santa Claus udai satan ma udai deceiver tapi kum ki pa philet bo ki give hatu piong kan bawra san wan raken ta u Santa Claus phir ladi we na inong syukur de ana pi ong kan ba ai Santa Claus ai ublay pi korku ublay pi ong pat ong ikun pi syukur ken ya ikun pat ong ba ai Santa Claus kataru de sabar juga balang ai i kidi kijing ai koror lawan ra alang yo Santa Claus ru kato de kijing balong thala ba de kijing penyang ikini ki ngai i kitu ka katuka cakak syeng o jika balapan yang mentah kelenti kisingkin tengah ong katu kam syem long ka badai namar ka Leviticus arpendri we ublay mahaman bu ikenu ki statue hakelenti kisingkin man penyang kini yang kenu dur blay hakelenti kisingkin bau blay ulang maham kenu blasna da ka kendau kenu syada da ka simen omla ban penyang te kam dai ngi ban penyang kenu ka blay thala ka bla thau da ka kendau ban penyang kelenti kisingkin bangai iden iwe i balapan kentang ya kanega sing o ya kata jaka lapan kentang te tutip ya kata ubri umjula ban kentang yu blay umjula ba ubri ban kentang ubri yu blay khantam ya ka mawi ka ding ya ka bala thau da ka khandau ka siap ka ba thau da bala dithet na yo pinyawan ba pen kentang kata amla pen kentang yu boim yo ba yap amla ban kentang te ka tur ka de ka ba thala mo te don ki ba ong yang ba nga ong spang ka jong ito pen i hapo ka Bible ko jepi ba ka kerteng ka palang ka jepi ka don te ong kay bangalit jasing man ki jaka man ka church ngalit lut tangong it's okay fine mangaru haka por pangang padyo ka jaka ka pabiang ngalit mar ba umen simo ko jepi ong test yaki spirit ngalit na kawi ka jaka ko jaka ban man aga dinem marka ka balang hi kalong kum ka school kapalang hikalong kum ka school ma kalong in spiritual ma kapalang kalong ka school menta village school pidan ha ka school okay ladang chong pidan ha ka school Saint Peter te piable tuition lara ka tu kano hikai tuition kam de ka babiang piable na hawai pilai we ha ka babiang piabne khana man pan pass pi ha ka tu ka school ma de ka school man a certificate pi de ba pi pedong ban let ben na ka we ka balang ka we ka na ka we ka jaka marada pilai ru ka dei ka kerteng ka bomdan hi ka kerteng ka tu ka jaka pilai dan hi ka kerteng ka Bible kata hi ru kala baklahi te ka ik bangangan ong epi ba pilai ka jai ru ka biang be hande ka wei ka balang hi ka habdei be bandan ka ba pi habdei bandan be ha ka we ka balang mar dei ka balang ka ban hap certificate pi dei ka balang ka ba pen baptis pi dei ka balang hi ka ban hap syarai pi ka ba ong upol ha ki we tengam la ban dei pastor hande ha pi tengah dei pastor
kemudian habdai hi bandon telada ka kerteng jo ka balang ka jong pi kamdan ba ka bible telada pi penrem padingi ki bale pat ya ka sngi kha jong diskurs bale nyam diskurs kare ka bakla tek mat pi bakla shibun ba namar ba pi le ka kerteng jo ka balang ka pi phim dan ngile ka sngi kha jong jisu ngidan te atar ngile katkum ka bible ka jingkha ka jingyap pat ka jimipat amen te ban ya dong pen sepanki decoration ya kan ke decoration barok bala decoration kalong ba ni ring dur ya ka caka kepada ni ketuka ka sing oi ni ring dur tiding ni ring dur de tu klur bala ya lami kiri ustad ibu iki klur bala ya lami kiri ustad te ban poy jisu kumtu ban poy jisu ketuka caka te ka we hang ni ka bangan ka ban ring dur sepang jung klur ai ba ka jinglong ka jingim ka jonga ba ka jing pinglong ki klur kana ba ni lam lenti ya nur ban poy shau jisu bawat ya kajing shisha mar bon kilong kristan de lambak badan manur manu balang ko miklur iba lam lenti man pedi bau jisu kris jungi ude yunong penem ngilong pergi klur don ban hablong ko pergi klur don ban hablong kum kini ki nong aplang merot ki i noi ki kunhun ke jong ki pat ki wan ki mani yo jisu ka to ka kle to ka sngi renga i kini ki jingle Christmas ken jong kini ki kun samla ka ki le menta ki le ki ksoi paro ki jingra perte ki jinga di ki jinga bam ka jinga thias ki klau ki bitap ka jinga le aurea ka jinga le tamasa ka ba i jadi ki ba i pok shaba palat ka tu kam de ka ba pen sngo bhai ble ka tu baro ka jingle ki ksoi pencak buro meu blay ka ka arpsan tarik ai bangin day ka ay ka pang ka arpsan tarik ai bangin long ka bang pen i ka luksa ka babha siya ka pertay bangin money yung Jesus Christ ni laki ninti ki singkin ki jing ki sem lah ka church lah kuno ka ngin ruang ngin ya ro ngin money ka jing wan long briu ka jing long kum kini rius kini nong aplang brot ban i no ke paro aku tu kasni ban let ban money ban dem dan ki bri ki baduk kiba kloy ban ki ready bet what ong bangam dan jai ngam dan nep takadang ngam la ban let pi kini ki restart kini ki nong aplang brot kini ki ba terput kisma euro ki let bet tapi ada pim dan ka jai kan nep ki ero it's okay kim let ban mani yo brio kim let ban chakri yo brio maram dei brio bakur kui pi de bakur ku blai let bet akran tarik dan jai klem dan jai let namar pi let nam taman penan burom yo blai banda pi mi na ko to ka let ya tho shaka parthai bala khayu Jesus Christ la khayu Jesus Christ hakani ka tarik la khayu Jesus Christ om tahani ka tarik la kharo na ka jingim ka jongpi amen padna ka benta jong ki rustart kini ki rustart ki ai mo to ka ki ai ki lai teli ki jing ai ki kordor tena ka benta jong pi ki berius pa ngam ong pa de pi ba namar ba kam de ban le ki decoration ngam ong pila ban le ki decoration ka jong pi ai tama ka ba minting ka bang ong what focus thani ki tu focus ni kong ban decorate ya ka donut fokus beka dono mensha ka bangadang imba ka pertai ki jain Christmas ki jonga ka banganga ngakwa ba andai beda ka rem dor nga perchang balawat ladang ngam dan ka sabdi ka balong ka kambiang ngam le jeseng te ka Christmas kam dei na ka benta jonga ne jong pi ka denam ta jong blai amen kadem ta jong blai don ne klem don ne le be chakri be u blai na maru blai uyet ya ka donut dan nak bentah jong kini baru sepapat kitu parok kabangang ong lada pilet iben shim da karam ka sya tanam ta kani ke Christmas tanam ta ki rong pong kalong bathala sudah hari lada pidon manong riam kanang bau ni i bau blei ukur kui pi amen bau blei ukur ku bau blei pendap iki jong jong pi ke ki ruspat ki ai ki riam ka babiang bat ki ai ru shau Jesus Christ teka ai ka bang ong epi ka Christmas kam day na ka benta ka chonga shmet ka Christmas ka day ba nilet ban yarap iki baduk ki basuk nilet ban yarap ban ai ka mau Jesus Christ ong kumno habang atangan phem shimla ai ba me nga habang asliang phem shimla ai di nga to hak to ka Christmas ka ai ka bang kali hato pinle ayu na ka benta jong Jesus Christ ka Christmas mga kan mau how snem kabanga hadian bangala ngong tuh banga Christmas tengah duai hawi kesni dan iwi kong ibala pen mong nga shaba palat kala don kacing ya clash
te ngila sia mi no kum tu tengah sung tu banga klem bakla hanrei andang lati pe Christmas kum hadin ars ngi kan sawan ka Christmas tengah dua ong try ngam long kum ki start na mingi ban yo ban ai ka ya mi ki jing ai ke barem dor ringa dua ke mat mi ayu me kwa yang nanga bangan I give you me ha kan ke sngi Christmas hak por bangan ang sai tiar umen sim ko jung ble ong pan a shi shala dangan pan tengah try pan ka syakri jume kat ka bamen pan ngan ai me te umen sim ko jung ble ong kan khilet ban ka jing pan ka junga kalong ya ka give pan ai kalong khilet ban pan map na ka to ko briu ti ngong try kham sim la laptop kum nu ngan pan map men sim ko jung ble ong phala de ong ban ai ni ka give tala da phak ban ai give yang ai da kan ni ba khilet pan map ni ka briu ti ngong try la da me kwa e kan ka give ngan le ban pan map na ini kong pan ngan le kum nu a phone kan nu ru ngan na tanga i noi ka tiar ka junga nga phone ni tai kong bangan yo ban pan map nga phone kan nu rom yo nga phone kan nu rom yo hadu jan mir kum yo halas kum na syai kaja kum no hadin ba ngam langsung ko la ro try mila ila ka jong ka khmat banga mut ban pamat ngam yo te try la da kalong kamon ngan le ben ushi mat pan map hamar kum tapan ka bang dang doi la yo kin ka wan kin ka phone calls nai tai kong pat sha bangan pan map i pan map ma i te kum mat jonga ki jaw ki ngong kin kum no try me pha pan map i pan map ini men si mo ko juble ong kin nga o men si ko juble ong kin ngalong u blei jong u Abraham u bates u Abraham bates laun ain em ya u kun jong u Isak ngalong ru ublei jong pa ates lapan ko ngun em ngalong pat ublei bom jule silang khamat u babakla ya utahi ublei pen be amen te ka eka bangang oi pi ai kan ka Christmas ngalong ka gift ngan I give ya no nak benta jong Jisu ngan I give ya no haka chingim ka jongki te nak benta jong pi ke kentai hatu u nong ap long brot ki ready kim le rat mat dep satu klempong jang e kha ko kun siam kun blei dong e lek be ban sakri ki ru start ki ai de ka jing yo ka jing kot ka jing ki pi ki ru spa kum no pin lek kan Christmas na ka benta jong Jisu ha to pi kloin em ban lek ban rap ki baduk ki basuk ki jaka ki kun sweat ki linti ki skin ki ni ki bom palong kristan ki ni bathia ki linti ki skin ki we to pin le nem pan na ka benta jong pi ki kan thai ki long ki ba important pa ha to pi kloi ban long ka Mary ban ai no Amerika ai no yala de ba ublen penan kameka bon pun yau Jisu na ka jingim jaka kala de ka singi ban tho hatu uble la do ong pan ai ka jingim ka jang pa bangan yo ban pedan kam shwa ba phanam pad yo briu shwa pan ai bangan pedan kam shwa ya pa ban pan khai Jisu na ka jing jang pa ban yo ban yala be ka gospel hatu pan ai na mangakan mawat mangaru nga ong tak lanu wen pa ito briu ka jingim janga haduk mentang adang up re abang ayo ikan ikan message nengkong ka keren nengkong yang ah bau bangan syan em bau beli penon kam sya yang ah kum ka kentai bon kila keren yang ah bang ka my age ka jangakan so over dan bomon yang ah maka ovich ka ich nga re abang ayo ikan ikan message ngong it's okay janedo em chisin yap chisin ada ublei hibo inga bangan nam yo briro it's okay kum ka Mary ru ada Joseph upediang ne klem pediang ru madep chalen tamau nam len tamau ne madep pediang be yek ai ka ublei khot hatu nga kali na pi ki kentai hatu pi ai ba ublei penon kam shaya pi ban long sha bandan ki chak chung Jisu ne pi lapoi khat para khan rius nem kan yus nem pin au na banelang samlano ban penon kam sha dau bri bom tip lau de nom de shin krung jong pi banaka benta jong shen rang hatu pin ready kum Joseph pin ready lada kata kasamla kan ong kumta ya pil hapin ready banam pat lek re ben pakli nur pin syakri pa shayu blay pin ready don bodan ka side Joseph dan uka dan ka kentai balong ku Joseph dan ka dan surang balong ku Mary hato pi ready lada blay pan naka chim ka jong pi ba blay unyo ban pendon kam hato pin tre ya kata ka bre ka bla over ka age mar baka kala asya bau blei man khasha yau Jisu na ka chingim ka jongka bau blei ni ban penan kam sha ne pi perkat bala over ke age u Joseph tu ready te pi pat kum kishan rang pi ready ne em piri de ni em te kum baka balas ka bang aku ban perkut balai bom shim la thoi ka kerten ka ha Bible ka we kalong ba mar bau Jisu kwa ban khana barok na arro kiba pediang yu kwa baon kha te nga pan kha yu Jisu na ka chim chunga u Jisu kha ha ka arajar khat nrio te ha record no ha ka Bible ru na pi men sinem kan no pi pan kha yu Jisu
naka jim jupi hatu hak record no haka Bible ru bon ki ba spa ki pen khai Yesus naka jim juki mun ada datang berrecord tai ka tarik layap hair ka tarik manga arja kan riu don bak hadu don kandai puwei don hu sinam kandai puwei don hu ar hajar don la ka jong ka tarik tingin ele kumno ini stop no ka Bible ko ong kumno da ka jinga kut lang ong ka Bible kumno ong kumno ka kitab ki proverb ong kumno dan sipun ha ka jingmut ko jong upri hande tange ka bau blay plan ka tau penurlong kemal ada kam de ka plan ka jong blay kani hato un penurlong se on pun urlong te ka ek paro ka banganga ko ban ong kolong ban le ek ru ban penon burom ya ublay omi ta ki dieng omi ta ki ksui ki krei baling ba chung ka Christmas ni job sipun ki men sim ki ba kordor amen te lada ka sngu ya hap ya kani ka banganga kren fin share kanang ba an yo ban like gitu ki bom jule shu hendela pum sngu ya hap ngam la man pen bore pi mari ka gospel on yalap haki banget om haki banget te api ki bom tre banget ki bom tre ban le ya kata ngam la ban pen bore pi marsha khamat ka bangala de ban keren la keren ya ka kerting jo ka palang ka jong pi ya ka diet ya ka jing se ya ka diet ke ba bleu thau ka perthai te ya ka singi neng kong jong ka tayo ya ka diet ya ka singi kha jong ki khon ki ti jong pi bat ki we te saya parkhadi pi ta banga shimet ngan le bet namar nangala khayo Yesus Kristus padhau katarik ke bakanga kam simlabu namar bapur banga kali image nga mai dia thu yang ala kha ka no katarik image nga piti biong kumno akhaya pa ka purpulun benai peror ke ba temudur mentaru dan pulun benahi mentaru or ke bahi emtip namar imeyong emtip te baka hapdan kami kini ke baro takadaw nga la subu ikatarik ke jonga la subu da subu kulmar ya katarik mar umtan batip mari dan mucpongot para jadi ki kun sweat ime taman besangi umdan por dan boleh sik tarik umtip hab dan kami kini ki airu song badan hatu po mopat song bakata ka pertai kala kutai tu saudong ilumbat song bakam dan kiwe manwan tip teh ka katu ka spa sinem katu ki arajar sinem mensuale ka Mary ka dang busy but Joseph ban yalam Yesus ban pala yu Yesus kin record tambah ka way la shem baka record leng baka census baki riustat tangkan ni kublish bon tu boleh gejing sukun kur kui pi batu long ko jing kur ku kham tam shikitu ki bom patte bo Jesus Christ jing long try ka jeseng ke bagi ju long hane ka Bible study man ka si Saturday live je ka jeseng duai ka bagi ju long hangne man ka sineng kong par ka sing utrai par ngi ju long jeseng hane khat arshiteng hangne ka jaka ha dailun rest ha po jrong jaka dailun restaurant hane po mat pran tangkan ni kublish bon tu boleh gejing sukun kui pi batu long ru ka jing kur ku kham tam shikitu ki bom patte bo Jesus Christ jing long try amen.